Da ka jingdon ka seng KSU ha ka Ri Khasi, ka jaitbynriew jong ngi ka la long kumba ngi la don ïa kawei ka kynroh ïada kaba skhem na ki nongshun. Namar ka KSU ka la dei kawei ka seng kaba la leh shibun bah ki kam na ka bynta ban ïada ïa ka jaitbynriew na ka jingshah ban beiñ ha ki nongwei. Ym lah shuh ban ñiew ban jer ïa u thiar u suk ki kam babha kiba ka KSU ka la leh na ka bynta ka jaitbynriew, wat haduh ban da ïa phlei snam, wat haduh ban da ïa mad ïa ki lathi jong ka ïing byndi kumjuh wat ïa ka jingïam. Hynrei wat la katta kane ka seng kam shym la kynran dien ban trei bad ban nang ïai rhem pynban ha ka jingshakri ban ïada ïa ka jaitbynriew. Ha kane ka video mynta ngan wanrah lyngkot shaphang ka jingseng ïa ka seng KSU bad da kaba kyrtiang dien ruh ïa ki kam kiba khraw ba jwat jong ka KSU kiba la leh namar ka ri naduh ba la seng haduh mynta. Ka seng KSU naduh ba la seng ïa ka haduh mynta ka la kynjoh 46 tylli ki snem. La seng ïa ka ha ka 20 tarik u March 1978. 46 tylli ki snem ka la dap bun ki lynti khohruh khohram, ki riat ki tmier bad ki dieng pynkiang ba ka seng ka la ïaid lyngba naduh ba la seng ïa ka ha u snem 1978. Hapoh 46 tylli ki jingïaid lynti jong ka, ki long kiba jwat bha haduh katta katta, shibun kiei kiei kiba la jia. Lada dei ka jingshah kem, ka jingshah tied, ka jingshah kynthoh, ka jingshah siat, wat ka jingïap ruh ki dkhot ka seng kin hap ban mad lut ïa kine kiei kiei baroh. Lehse ki dkhot ka KSU kin pynwandur janai bha ïa i shilaiñ iba don ha ki kyntien smai hapoh ka constitution jong ka seng kaba ong: Ngi kular skhem ban shakri hok bad met bad mynsiem ïa ka Khasi Student Union bad lyngba jong ka ïa ka ri ka jaitbynriew Khasi lyngba ki jingeh bad ki jingtynjuh baroh. Ha ka jingshisha ïa ka KSU la seng ha u snem 1978 hapoh ka jingïalam u Ma Panbor Tariang Bamkwai Hadwar U Blei, Kong Bluecilin Jyrwa bad i Bah Geoffrey Basan. Ka jingthmu haba seng ïa ka KSU ka long na ka bynta ban peit beit thik ïa ki mat kiba ïadei bad ki samla pule, kata kaba mut ïa ki samla pule Khasi. Ki mat ba ha khmat eh ba ka KSU ka la buh ha kito ki por ki long kum ka jingbym ïoh admission, ka jingbym ïoh hostel ki samla pule, ka jingbym pyllait ïa ki scholarship ha kito ki por, ka jingkiew dor, ka bai skur bai college, ka bhah jaka pule ïa ki samla Khasi bad kiwei ruh de ter ter. Ki nongïalam ha uto u snem ki la bud ïa ki matti ba la buh da ki nongïalam ba ha shuwa, kum ki nongïalam ka Khasi Student Association ha ki snem 1960, Shillong Student Union, bad kiwei kiwei ryngkat ka jingpynjanai hangne hangtai. Hynrei ha ryngkat kitei ki jingeh ki samla pule ki la don ruh ki jingeh ba wan ha ki snem 1970, ha kaba hadien ka jingïoh jaka ki poi ei Bangali na Bangladesh ha ka bri u Hynñiewtrep. Ha u snem 1971 ka la don ka jingshah leh donbor ki trai ri trai muluk ha kine ki poi ei na Bangladesh. Ha baroh ki liang khamtam ha sor Shillong. Ki jaka puta ki la shah knieh lut, ki kam ki jam, la dei ha office sorkar ne ha ki khaïi pateng ruh, baroh la shah knieh lut. Ki bor jong ki dorbar shnong la shah kheiñdew thala, ki samla kynthei bad shynrang kim ïoh shuh ban ïaid shngaiñ ha la ki jong ki shnong. La don ka jingleh niam lei lei jong kitei ki poi ei, ha kaba ki la mih da ki kynhun ryngkat ka jingshoh khaw iang. Ka mut u Khasi ban ïaid ha surok la long kumba u la kwah shah shoh ne shah pynïap bad shibun de kiwei kiwei ki jingeh kiba ki jaitbynriew ki la ïakynduh. Ki dei kine ki jingjia kiba la pynkyndit bynriew ïa ki nongïalam KSU, bad ha u snem 1979 hapoh ka jingïalam i Bah Michael N Syiem, ki nongïalam ka seng ki la shim noh ïa kawei pat ka rai rangbah ba nalor ki income post issue, ka seng kan hap ban bahkhlieh ruh ban peit lem ïa ki off campus issue, lane shabar na ka kam pule puthi, kaba kynthup ruh ïa ki mat influx ba ka jinglong trai long shngaiñ ha la ka ri. Kane ka rai ka la pynkhih win ïa ka jylla khamtam ha sor Shillong, ha kaba ka jingïakhih kaba jur ka la sdang. Hapdeng kine ki jingïakhih ki dkhot ka KSU ki la kyllon ïap, ki la shah siat, shah bom, shah tied bad shah kem naphang. Bad ki poi ei ki la pyni ïa la ka bor da kaba ki dawa ba ïa ka sor Shillong dei ban pynkylla Union Territory ha kaba yn synshar da ki jaitbynriew Bengali. Hynrei kine baroh ki jingthmu ba shyrkhei ki poi ei ki la pulom noh namar ka jingïakhun doh ïap ba jwat na ka bynta ka jaitbynriew hapoh ka shatri jong ka KSU. Ka jingïakhih na kawei ka por sha kawei pat ka por ka la bteng. Ka jingïakhih pyrshah mynder ïa ki ka la ïai bteng ruh ter ter kumba la jia u snem 1987 ha ka jingïalam i Bah Bull N Lyngdoh, bam kwai ha dwar U Blei, ha kaba la ïakhun tyngeh ïa ka jingthmu ki jaitbynriew Nepali kiba kwah ban sdang ban buhai shnong ha ka snem 1980 ban kurup ruh wat ïa ka sor Shillong. Une u snem ruh la mad ka jingïakhih, ki ummat kthang bad ki jingïam briew ha ka jaitbynriew ki la don, la khraw ka met u Bah Bull Lyngdoh bad lem bad kiwei pat ki dkhot KSU na ka jingshah bom shah tied ha ki bor sorkar. Kine ki jingïaleh ki ïai bteng haduh kine ki sngi kiba mynta, bad ka KSU ruh haduh u snem ba 46 jong ka, ka dang long hi kata ka stieh ban ïeng ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Wat mynta shibun ki kam jong ka phin ïohi ba kane ka seng ka la leh, hynrei ban ïathuh janai kawei pa kawei ki mat jong ka, donkam ban thoh da ka kot kaba bun, lane da ka bynta kaba ngi hap buh ha ka dur jong ka balam. Hynrei hangne ngan shu pynkynmaw tang kane kawei kaba dang shu jia shen, kata ka long halor ka CAA, ka aiñ ïakjakol jong ka sorkar pdeng kaba tip kum ka CAA. Ha kane ka jingïakhun pyrshah ïa kane ka aiñ, ki dkhot KSU kiba mynta ki la dap ram da ka jingshah kem, jingshah khot hajir bad ki kes bapher bapher. Hynrei kine kim pat long ei ei namar ki kyndit kynsan kumba ïuh tdong bseiñ, ki poi ei kiba la sngew shngaiñ lypa lyngba ka CAA ki la pyni bor pynban ïa ki dkhot KSU hapoh Ichamati. Ha ka jingïalang ha u 28 tarik u Rymphang 2020, haduh ba uwei u dkhot jong ka u Lurshai Hynñiewta u la duh noh ïa la ka jong ka jingim ba kordor. Hapdeng kine kiei kiei baroh ki jyrwit jyrwat ka KSU ka dang ïeng rasong ha kaban len lade na ka bynta ka lawei ba phyrnai jong ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Kane ka long ka jingïathuh ba lyngkot shaphang ka jingïaid lynti jong ka KSU, kumba nga la ong, lada yn ïathuh lut ïa ki kam ki khraw kiba kane ka kynhun ka la noh synñiang ïa ka jaitbynriew, hap ban thoh kawei ka kot kaba rben bha, ha kaba ngin pule kan sa shim por bha, namar shibun bah ki kam kiba ka seng KSU ka la leh na ka bynta ka ri, ka jaitbynriew Khasi baroh kawei. Kane ka long tang khyndiat eh ban ïathuh ïa ka jingïaid lynti jong ka. Namar phi tip bha dei ka KSU kaba pyrshah lynti rel, kaba pyrshah ïa kiei kiei kiba ïuh raij ïa ka jaitbynriew bad kaba dawa ruh ïa ka ILP na ka sorkar. Khublei shibun.